Kesengi kebasispa arpuai. Ha kerteng pa wa kun mesim bekut. Amin. Kutra Jesu tu pensle engi da mesim bekut jumi. Kashti beningkong sikorin kal nong kabakat wei. Tepetuk buat yang kembang aruk ngapetuk buat ya Kris. Ngai ro epi nama roh pi peken mau yang barabor bapi bat scam ya kajingikai kibang ala ai pateng hapi. Ngakwa IP bantip ba ukli jong usinrang baro ulong ukris. Ukli jong ka kentai ulong utengah jong ka. Ba ukli jong ukris ulong ukpa. Unu usinrang uba duai ni yetu khanara ka batap kli upenjak buram yala ka kli. Ha ka juk ka rukom kanu ka kentai ka baduai bat ni yetu khana klem tap yala ka kli ka penleran yala ka kli. Kalong kumba ka laki yala ka kli. Da sisala da ka kentai kam tap mo ka ban kap no yala usnyu. Lada ke kentai ke sekolah ran ban kap no ya lau snyu ni ban kilendum kalong ke basai baka dai ban tap mo. Henry usunrang dai ban tap ila ka kli namar ulong ke dur ublai. Bat ke jingpen pau ke buram jung u. Ke kentai pat ke buram ke pen pau ke buram usunrang. Ya usunrang simla thau na ke kentai Henry ya ke kentai na usunrang. Ya usunrang ru simla thau na ke benta ke kentai. Henry ya ke kentai na ke benta usunrang. Nakani kadau ko kentai ke bandan ya kadak kasin ka jingsya sensyar halor ke kli jongka ban buram ki angel penban ha utrai dan kentai klem sendrang lem ne usendrang klem ke kentai kembai ke kentai la thau na usendrang kumtapat ya usendrang la kha na ke kentai bat baro kilong na oblei ngan e ba pin biya bishar hi mapi kalong ka badai mo ba ke kentai kan dwai oblei klem tap mo hatu ke jinglong briu hi kam hikai yapi ba kalong ka ba penja buram me usinrang ban pensan nyukli habau nyukli bajrong ulong ka buram ja ka kentai lai ka nyukli bajrong ban long ka sertap ka jingtap lada don manu bakwa ban ya ainias pangkani tuken mau ba lemni mangi lemni ki balang ublei ki itu ya kanu ka waipat ka dustur kabangadon ban ong menta ngam ong ban ya ro namar ki jingalang jumpi kim long satia ki bamantoi henry ki basniu penban ningkong ngayo sngo bahaba pi kendu nak benta ka jingalang don ka jingapat pedeng jumpi bat ngalalam bat ngai ya kata ban si bandan ka jingapat pedeng jumpi kenang begitu ki bala tenju bat ki basisha kin pau sai kidal haba pi penlong ka jingalang kamlong syu ban ya ba me ka jingkawai utrai namar manlau bri ukirki ban ba me lakabam don ubat ngan don ubabu adu hatu phim don yeng mo ban ba bat bandi dei mo ban phinle iben ya ka balang ublei bat ba phinle ra nya ki bam don ei ngan ong ayu ya phi hatu ngan ya ro e phi hakani da shisha ngam ya ro ngalayo pdiang no try kata bangala IT pateng hapi kata kalong ba utra jisu ha kata kamiet baladino ya u la shim ya upu badak ba aingu ulak dia ba ulaong tu sim bertubam kani kalong kamet jonga ya ka ba an IT na ka benta jongpi ya kan tule ya kani ban kan mau ya nga kumju ya ka kuriru andau lala abam uong kani ka kuri kalong ka jutang batma ya ka senam jonga kata sien ba pindi tule ya kani ban kan mau ya nga namar kata sien ba pin ba me uni ukpu ba pindi ya ka kuri pin mentai ka jingyap utrai tat hadu ba unwan namar kata unu ban bam ya uni ukpu lani ubandi bam hok ya kukuri utrai ulong ubakit pop na ka benta ka met bat ka senam jong utrai ai ba ubri un kmi yet ya la di shwa bat kumta un bam na uta ukpu bat ndi na kukuri na ba uta bam klem da itu ya ka met utrai ubam bat udi ya ka jing pendrem ya la di na kata kadau bon na preng jong pi ki pang swai pang crow bat don bun ki ba thya yap ladang ila pet thu bhai la ding in amdala sya bishar hakani karukam henry namar utrai ba bishar ingi usempat ru bangin amsya penrem ringkat ba keperthai baro ti kumta ku para bangai habab hiwan yalang na kabenta ka jingkawai today aplem ki waipat lada unu thngan i unmat bam no hlayeng khnang ba ka jingalang jompi kan amsya kno sniu sapang ki waipat ki kam ngan saptha epi anda ngawan hi các tiên trong utrai ngis ngongu ya ublei
ka jingkren jong Paulus ha ka ni kalonong ka bakhat wei kamtam dekot baar do ka bakhat riu kren sepang ka akor le ka akor kam karyam ka bet ka akor jong ki kenthe bakum ju jong ki senrang kani ka dei kamtam kat kum ka por ka bau Paulus udon hoat ki bon ki bentana kini ki ek ba mangi ni dei ban pediang wat hadu kan ka por ba mentaru ki bayarap ingi ban penpau sabar ya kata ka jingdon akor ka jingdon burom ha ka imlang salang ka jingdon akor ka jingdon burom ha ka jingmani blai ka jingdon akor ka bapau sabar ka pen iru ya ka jinglong ka basupo jong ka donur ubriu jong ka briu khamtam ha bakiwan ban mani yo blai kamta mabakiwan ban mani oblay nakta kadaw kini gijinghikai hot baro ki start bible baro ngitip ba kini gijinghikai ka ba Paulus uai kam kat pangla bentai ki korin bar kamtam kay dei bha ha ka por na ka bentai ki baro ki ba jia ha ka habalang ha korin hendai ngimla pada ru ban sukentai be yeki ba kam don ni nak bentai jingi don sibun ki ru mengila ban sim ban pentre kam ha ka jingem jingi simet ban ha ka balang hi baro kawai kai ka bajia ha koren ka koren ka mangila ong teng bangi pulina do basdang ya kani ka siti kadi ka wei kana kinong ba ka ba he bat ka ba sibun ba ki khai pateng sibun ba ki aka bat don sibun ba ki jing mentoi ki ba mi na kita ki aka ba khoi ha ka ju ka rukom ru long thik namar bala ya khle than namar bala ya bun than kita ki aka ba khoi ha ka akor long brio mar brio ha ka akor ha ka imlang salang pringken thai senrang ru ka sedang ban hair door ka sedang ban long sting kata ka akor ha pedeng jongki ha korin don bun ru ki jing ki yang mani blai tha bot kumta terter kembang ila pupe yakini ki dikot ki bahasa khmat sepang ka do bala terwa knya ha ki blai tha bot dia pada hayo bot kumta terter bat hakini ki temple ane hakiti kini ki temple jing ki blai tha ke ai ka basja kamtam hakitu ki por kalong ka jingdon jong kini ki bangi ong ki temple prostitute kenthai ru senrang ru kai ka akor le hapdeng ki pat ba akoren kum ki ko ki pat ba akoren ke bomot ka akor na banta ka kenthai ka di bantap ela ka khle ada de greek roman ne de juru kitab ela ka khle apa ki lecture room seneng kani ka longkum ka dak ka burom yaki ban yadai ka dignity jongki lene ka akor ya ka jinglong ko jongki henry kini ki badai ki prostitute badai ka bomot ki ya klemda tap ela ki khle ha ka ju ka rukom ru don ru ki male prostitute ki senrang prostitute ki bale kini klem akam klem akor ki bapa e khnang yo snyo ki bariam kum ki kentai bat kum ta terter kita ki dei ki nongrem ha ki ba ka nongba korin ka don berkai kebaja ki Kristan hadin bagi kini ki Kristan kumju bar gentle bar Roman bar borok ki habaki lawan sakaniam Kristan ki sngo baki layo e ki jinglat lo nak takadau ki sedang ban no kini ki dustur jengki bar Paulus ong ba kini ki ba pilayo mentalai namaru pilangai jau Kris pidang don kam susu ban dak jingjanai pidang don kam susu ban dak akor ke burom pidang don kam susu ban penpau ya ke burom jong blai dak bakan mau baka met ka phat jengi ka riam ka bet jengi ka long reniang man reniang jengi ka penpau ya ka jingdon jong ublei ha ka jingem jengi iwei pe wei ka jingai Kristan le ka jinglat lut jong ka jinglong Kristan kamut ban yalam yangi su kham sya ka jing sniu ne ka jing bam ba jing klem akor re ka di ban kentiu su ya ka akor ka buram ha ka imlang ka salang sakawai ko Paulus ikai ni uang ukris ulong ukli jong ka ujong senrang unai urang ba pada ulong kli jong ka tengah bar kum ta ter hang ni omdei ba Paulus ne ka tien jong blai ka kwa ban ong ba senrang ulong ham halor ba ka kentai ka dik ham hapo la ne ka kentai ka dei ka jing thau ka ba po ban ya senrang dalai lei ru la dangi pa ya ka kitab Genesis ru ubrei ulah thau ki senrang ba kentai marui ba kum juru ha ka jinga dei senrang ba kentai human being ba kentup lang senrang ba kentai kidon ya kadur jong blai ha ka jinga dei jong senrang ba kentai ru ngi pen pau ya kadur bat ya kadur jong ublai bat la dangi pa ya ka Galatia lu nang balai khot ba prau Paulus ba omdon jinga persu ada pide ki Roman ne ki gentle ne ki Greek ne ki Jew ne la omdon jinga persu ada pide ki mrau ne ki bala lut ada pide senrang ne kentai ru omdon jinga per hakmat jong tra Jesu kani ka jingmut ban ong ba hakmat jong Jesu baro khot ngi along kumju hakmat jong blai ngi along kumju Henry ka sandur jong blai nak benta ka long yeng long sem ka sandur nak benta jong blai nak long yeng long sem bar kumju kumba dustur jingi kum khasi ru ngi sayong ba usunrang udai ukli jong ka yeng ka sem urang ba udai ukli jong ka yeng ka sem
bat kani kadai ka pamangi kum ka imlang sa lang ngidon kam ban ti jeliu ngidon kam ban penbet ban penbhai la ka jong ka yin ka sem ya ka imlang sa lang jongi omla bandon arteli ki khle la don arteli ki khle kan sami ka jing huri hura hab bandon behi ka jing pendam siliang om dei bau senrang udei badai lut ubabiang lut unang lut utip lut ukham start bane ka kan thai dalilei ru em la ne ka kan thai kan la ban le lut ban tip lut ban nang lut dalilei ru em la rangi long kumta ka mur ka yin ka sem jongi kan sapat saprabat kam long kat kum ka sandur ka jong ublei kasandur jong blai kalong ba usin rang ulong ukli do jong ka yin kasam ka kentai kan long hapo jong u tengah jong ka ban burom ya ka ban burom ya u ban IT u ban ko ngu ya u ha ka ju ka rukom ru la ngi pe ya ka benta jong urang ba pada kamtam Ephesus ngin sapuli syakmat kalong basan urang ba pada tik udi ban iya ya la ka jong ka tengah ya ka yin kasam kumba ukris u iya ya la ka jong ka balang kapamut la urang ba udai ban IT la ka jing im na ka benta la ka jong ka lok na ka benta la ka jong ka yen ka sem kata re ka sandur ka ba kraw tam hakmat jong ublei na ka benta ka long yen long sem ka klimat ka ba mangingiyat sabar jong kata mi isibun ba ki jing huri hura mi isibun ba ki jing huri hura ki jing kendrum kendram kamtam ngi ha ka imlang salang jong ngi sayong baro bor ma kalong ka jing ma ka ba kraw la da ka siar kan thai ka ken i kata ka jing ong ka dei ba pauna ma ha pring ka jat ben riu jingi kalong ka jing ma ba kraw la da la ken i ka siar kan thei tingi haban pe ya ka imlang sa lang jingi ban haban kren ru ya ka jing sisha ba kum jur ngi haban pe na la ka jong ka yeng ka sem yo kalong sisha kum ta pat ha ka jing im jingi mangi ba ai kata ka kantin snack mangi hiyo le singi long kum ta kalong ka ba ama la da ka siar kan thei ka ken i na ta ka don mano balong kle bat ka kentai ha baka penpo kamut baka pen ka long ka ba inferior la na kalong ka ba po ahmat usendrang na ahmat kamereng kat dor usendrang dalai lai ru em ha kalong beri man beri ha ka dignity ha ka ek kerdan baro khot ngilong kumju ka dei tang ha ka jing ya dei ngapendem hakmat iwei pat long tik kumba ha ka jing trei la danga ngapendem hakmat jong bos jong nga kamur ba bos jong ukam beri ukam kraw ban nga dalai lai ru em ka dei tang ka jing ya dei ha jing trei ka klipmar bangi mi na ka jaka trei te ngalong la kajong ulong kajong yaringkat henry hakajing trei kamun ngaburom ka tuka kerdan kaniru kadi kasandur hakayeng kasem larang yemdon kani kajing pun pendam markeliang yang larang yemdon kajing pendam burom kamtam ka jingpra kan sawan hakayeng kasem jungi tuni kimi yet atar ri ladi na kabenta kani kabenta pa ka bakhadu Paulus Ukraine sipang kajing khawai utrai la ne ka bana ka kentin Eucharist na ka Greek ma kawan seketin di kelas seketin kasih Eucharist but kadon ke jingmut aka kejuk ke ketin Hebrew kawai ke jingmut kadai toda sacrifice kani ke jing kenya aingu ke jing kenya ya bhai mer ke jing kenya aingu toda sacrifice but kadum ke jinget jungki ju ke jing kai pateng jungki haka mishna ki ong ba haka por jung mesaya ke bomot dalawan mesaya ke jing kenya bar khot kin sadu lut ladangi handrai tang ke jing kenya Eucharist lan tang ke jingknya toda sacrifice tang kani marwai kan sane hakapor jung mesaya baru khot kini ke jingknya jing terwa baru khot kin sadu lan tang ka toda sacrifice lan ke jingknya jing aingo kani balan ngipet ba kipat ba Israel ke mod ki ju ki haban terwa jingknya tang temple Jerusalem hausna nyopo AD hadin jong Jesus Christ lapan prai ke temple Jerusalem omla bendon su ke jingter wah amda da ala bendon su ke jingknya merat takadaw kani ka thoru ya ka jing ya ka Eucharist ba khoi ban menta pada ka ba ong ha ka kitab Malaki lo nama iwei di khat bakhat wei ka ong na du bas sedang ka singi na du ba mi ka singi du ba sep ka singi an sadon ka jing terwa ba khoi ki gentle ba khoi kan sim menta kani ka jing terwa ba khoi ahmad jong play ba khnang ba na du ba sep ba mi ka singi du ba sep ka singi ka keteng jong play kan long ka ba khoi ha ki gentle baro kani ka jing terwa ka ba thmai ka ulong ha ka Eucharist ba khoi ha ka mas ka ba khoi ka ba ka perthai baro kawai hak kendong kan surat jang perthai baro kawai baro si singi na do ba mi ka singi do ba sep ka singi ka don ka jing beteng ya kan ka jing kenya Eucharist ban aingu ya oblei ka jing kenya Eucharist Paulus ong nga IT pateng kumba mga ngalayo ba Jesus Christ si hakata ka miet bala IT no eu la sim ya pu la aingu ong kani kalong ka met junga kani kalong ka snam junga but kani kadi ke jing hikai ka ba Paulus ai ba kumjuru la ngi pekan mau ku khat ol nong ba si pau khat ba khat san khat rio jong kal nong ka ba ladep bangidang sudap ong kumno hatu ka sing ka khuri bangi karku kamdei mo ka jing yok bentah ka snam ukres lan ukpu bangi kidia hatu umdei ujing yok bentah ka met ukres
kapamut kini ke barokhoit ka ku bat kawan kadai ka jingyo benta sisah kamet bat ha kasnam jong uji Yesus Kristus kani ke kentin ong tole kani ban kan mau nga ngidi ban kan mau kan ya kani haba ong tole kani ban kan mau nga kamut datang ban suri kol ha ka jingmut ju perkhat jingi ne bangin le kamale drama kani kalong kum ka liturgical worship lane kata ka bangi ong ha ka jutang barim la pi pai ba ublei ong ya Moses kani ke dikel long ha ka khamtam ha ka jingknya paska kani badai wanlong ka singi jingkan mau ya pi baro bar habadon bakali ya pi hakani ka singi balik kani ka singi ya per ki wepat balik ngi bam daun ulang perut balas ang pin batai namar ba ublei nak benta ka ek ba ublei ulale nak benta jonga bar habang ami no nari Egypt bar kani ka dei ka rukom ka ba kipat ba Israel ki ong hadu kapor jong ujisu kin ong benar ka benta ka po ba ngami no nari Egypt ha kajingkan mau nak benta jengki kalong ba maki sasi sien pat kilong kumaki rung ya lade ha kajinglong mensim ya kata ka Exodus ka baningkong kata kajingknya ka baningkong ha kaju ka rukom ro kayu kharis ba khu ha ba ong kajingkan mau yo try kam dei bangi recall ha kajingmu ju perkhat dei kalong bangi ngisim benta biang sasi sien ha kajing IT ka jong ujisu ya la ka jong ka met bat ka snam na ka benta jongi iwei pa iwei na kata ka daw kani kani ka jing ai ka bau jisu ai ngi ban ai la jong ka met bar ka snam ngin pulis isu aka gospel yo anesrul long ban re khat basan foi ter jisu ong ka do banga ai na banta ka jing imperthai ka dei ka met jonga ka dei ka met jonga phaban ba me ka met jonga di ka snam jonga la phim ba mat phim di phinum yo jing im halade bat shu hakani ka stage koren langi puli ki khat ba khamsak mat ka ek bo paulus ong nakta ka daw ubri udi ban nakmi yet bahai lade namar balai lada ubam udi bam hok ya kane usim benta bam hok kane ka jing kenya Eucharis ubam udi pen ya la ka jong ka jing pen rem lada ka datang ka dak kasin lada ka datang ka jing pen kan mau bangi su le tang ban su burom yo try kumno ngin sim benta ka jing pen rem la di henry namar bangi sim sisa onga klem ngi bam ngi di klem da itu ya kamet Eucharis ka bamut ngi le ben yo Jesus Christ klem da tip yo Jesus badan ka Eucharis ba khoi klem da piang ba ma udon kalam dapat kami yeru ialah kajong mensim. Nak kata kadau kani kawan ra ya kajing pendram yang iwei pe iwei. Lada kadai tang ka ka ba dai tang ujing bam umla ban pendram yang hendai kadai ka do ka met ka snam jong ukris hi wan rung hapo jungi iwei pe iwei ngakan ma we ling do be ong. Lada ngabam ngadi bam hok ya putharu ujing bam ngadi ban sniu kpo balingan yo kajing pendram bam jukut. Nak kata kadau om dai tang ujing bam. Henry dai ka met dei kasnam jong Jesus Christ takda Paulus ongna khmi yet bha yala de khmi yet bha yala de ha ka jing iman sim ba khmi yet bha yala de ban ngai ha ka Eucharis ba khoi ban ngai ha ka Eucharis ba khoi tungi angu yo blai na kun ta kini ke baro bangi pan ka jing e bangin la ban ya ban burom bha ya u kham tam e ya ka jing a jong u yala de ha ka Eucharis ba khoi ani ro yo Jesus Christ junam la junam amen wa bnei to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zo kaching e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolom brio man brio na shapo but ikijing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka sniu ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jong mi cha satla ka perthai chami ublei jong mi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarin rap jingi Kristan tuduai na bunta jingi